Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Ka Medical Superintendent Jonga Civil Hospital mau kerwat Southwest Khasi Hills District ke Dr. M. Lingdo haka sandrek unok para arajar pausau ka panmap halo ka jingpin khen jinginong tre ka ni ka hospital ye ka hok jinginong pang da ka beringdur pat pin sapriang haka rinsan social media haka po bla po bat se ye ki kesan na ka nga blamong jiwi hybrid plus sumar haka ni ka hospital ke Dr. Lingdo kalau angru hading ni jingja labat hai barok ke dong tre jeng hospital bekim day shoot nang nisha khamat ben pin khen ye ka hok jinginong pang ke belong persya ya kaan Halo ketu ke jingja jang kata ka jing pensapriang mu ke jing link jang ketu ke video jang itu kena iba hakapo ba syak sumar te nga pentip ba haktu video long ba long kamdan ka jing itu patikna ba kaja hae kani ka jingja te nga pentip ba mo kani ka de ka jingja nani ke jing sumar ka ba hapo haka hospital ka jongi hang ya po mo rawat civil hospital thì ini kena lawan ra dari bahayan ki jong i haka artery step untuk kendai beji apa emergency jong i bat la sumar la pet ya i dari doktor badan duty ti hapor ba i pet ya ini kena iyo i kata ka jing shitong ko jong i jong kata ka jing mong haka durkmat ka jong i ti bat no ya ini i kena red ban sumar da ka bangi pentia admit hapo hospital ka jongi ti umnehi na don ka jing pen rea no ya i na ka kamera emergency ba la pen lung ya i hapo ko bor ka jongi ka kitia ki lung ki kena ti ya i la sedang ya ni ka jing sumar da ka ba la ai ki jing kidawai ban biarap nam ta ka jongi baru jing sumar baki stop ispan ke bagi orang ka nilai ka dressing na ta ka tu ka jing mong ti ka jing bang ka jing ihi ka dei kata ba ka idon ka jing mong ka barim ha ka dur khmat ka jing i ha ka we na ka liang ka ba syakamon empat ba kani ka jing mong ka lalong ka ba rim ka ba kumba lai benai shuwa ba ka ladon ka jing mong empat ba ka klem jam ti ha kata ka jing klem jam ka jong ka ladon ka jing wan jing sumar shani shapai bat kam kadon tuman ka jing shitong ba kala long infected ba gani ka jing mong de bat kala puru syakya dekot met ka ba de jang jong ka jing mong te de halor kata hi kata ka jing pang ka ba i doktor jong iru i tho i kata da ka ba syai ha ka case sheet ka jong i ba ka de ka jing pang ka ba long konta bat la immediately jala ki dawai inject ru ban long ban treat kata ka infection ti doktor badai on duty i la ai ro badai ban consult na specialist jongi kenang ba ini opan rai lor ka jing semua ka pura ya kan ka jing mong ka jing i ka balapur jing pang infection ti specialist jongi pan ikni ya ka case baru i la rai bakani kan long ka jing shitong ka bangila ban sumar mangi hang dia po hospital ti ila sumar da ka ba i laweng ya ki knyang ki ba la don halor ka da ka dak jing mong namar ba sisin bakala don ka jing pang ka jing mong bala don infection ba bakapur ti ka shilong kom ta ba la da dei ba bala manslem ti ka don ru ka kanja jing ut jo ka do ti kani hi ken ka dei ka e ka balaja bat mars le ya kata ka jing sumar ba ile ya kata ka mu ka jing wen ka ba ila na lor rei i thu ba ka bamdong ka ban sumar hamni na mar ba ka de ha ka dukmat ka la bandon ka jing ka ru ya ka ba kam syapo ka bangin la ban pentikna te halor ka ni ngaru kum bagi de kinong tre ki jonga ka ba kami ya kani ka jing duna ka jing bakla ba kani ka long shisha ka jing thut na ka manta ki muka kalong yin bat na kamta ka jongi hiru ba ni lakum mo lakum pen kenya kata ka right jong ki patients halo kata ka ba ban ong pan yada ya ka
ya ka privacy ke joki te halor kani hi ngaruma shinkia but na la address ki staff but ru pangin haban bu ba de ki kandon na ka benda ki staff baro hi bakan dai bakan long hi dakarul ka ba perkhing na kam ta jami hi di kani ru kan very sensitive di mangi kumgi medical professional pade don ka por ka ba kim nim da so tho ba ka long sensitive hadu kan nu naman ka yang iti akakam ka jami ni i man kasni ni try man kasni rai ka jing mut na ni ka jing long rang ba te ban ong long mature ban so tho ba ka la ban poi ho put ayu ban wan ra pada da ki we ki jing mut ti na so tho ba ka dan ka jing duna halor kani ban nim sakmi ba kan long shu ho kum kani ka jing ja ti kani ka dei tam ka jing pensyai halor kani ka jing pen sapya me ka video ban na kalian jaga hospital ru mo na snow thu ba kala dei hi ka jing duna na kalian ka jing ti halor kani ban kham tam na ka long yin ka ba itu ikana great i wan mu na ban ma na ka benda na staff ka jongan ba kala don kani ka jing duna halor kani ka ba kala poi ka jing pen sapya me kani ka video te halor ka khubor ka ba kwa ban ai ba cheki ba halor kani ka jing ja jong tu jing shitom jong tu ikana kalong kani ba kani ka jing shitom lang ni kana hi ka dai ka jing mong ka bala kham slem ba iklen yo ya ka jing sumar ka ba biang ban pendekut no lagi ban arrest no ya kata ka infection ka ba laman halor ka tu ka bala pedun te kani hi ka dai ka ba ngi jiyo i man na ka por ba la ka don ka jing slem ka jing sumar jong ka jing pang ti kham tam ko me ka jing mong ya ka jing sao te ka don be hi na ma ka don ka jing pra ka met ka ba la shu me da ka met ya di hi ka don bo shu me be la don ka me ka ban sumar ka ban ya rap pa ka met ba kan penkhia ti ka jing penkhia de ka ba boni ka wan be hi na ka met jomi hi re na da kam la ti kan ba ka de ban don ka jing ya rap ti ka ni ka kes ka bala ja do ka ni ru ka de hi na ka ba kham slem ba klem yo ma jing sumar ka ba biang ti ka de hi kan ba ka tu ya baro mu la da don ka nu ka jing sumar bala don ka jing bang la ni ka don ka jing sao ni ka don ka jing duna mu ka dokot met kam ka ban wan ban wat jing ya rap kham kloi ti kini ki jing pang le ki ba kam he ki ba kam jur ka kata bun si ni ka jing sumar ka jong ki ka de hi ta ka por ba lap kham kloi ti kum ya ka ni ka jang mong ru ka ba la don ya ka infection la de ba lap kham kloi ta ka kam jing da poi adu kan ni ba kan duna ka jing hitom na kan dai tu ba don kum ka ni ka jing pang di halor ka ni ka case ba hawat ka la don ka jing ong ba ka don ka jing sumar ka ba wan jing sumar chini bai nda ka jing sumar kam na ka de nam no ada kamera dan ni kana pur kamu kata ada kan don kan buat anti ban kio kam shaning te kum mangiru aga tu kesni yang ni sumari ini belum nilap aga de ka jing sumar ka bangi mla aga benda ka jani tini refer no e kali ka kis ti ba ke ni aman lek do shi jaka ki ba kham hane ni on refer to higher center ila lek shi shulong ru te nama bagi smutho ba ni ka shingan ban sumarani te kum juru ki yin ki sem la da ki don ki doktor hajan ki ba don apo Long hashtag lani ki jaka sumara jan tanggal chisi itu bakam jaka bakam jam lani bakam koi kadon kajing kam jur lani kane kajing shitong dede benlek banwan jing sumar patna kam shaneng ke di la lengi le kumni kam kata kam shan kam kata kajing ke kita kom tahi